Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Rakhe kari India ya kasngi Republic ka bahnyo puway menta kasngi. Wan u President ka Brazil u J. Bolsonaro kum ukongsan siya ka jingyat parade ha Rajpath. Kum shibenta jong ka jingrakhe ya ka Meghalaya de sakhi ka sar Shillong ya ka jingyat procession da ki jait ben rio bapher na ka than siya tay lamigi ringkat kaput katam bat kashat kmen. Ya soy ka India bat ka Brazil khatway tuli ki agreement ha New Delhi henden kasni. Ki khubor ki babnya. Ki jingpun kriya nagabenta kasni Republic kila bianglot bat hakabala penbet penbiang ya baro ki jingdon kam nakabenta ban rakhe ya kani kasni kerpang. Ka jing rakhe ka bahe adu menta kasni kan long ha Rajpath hanong ba Delhi. Menta kasnem u President ka Brazil u Jair Bolsonaro unlong u kongsan ha ka jing rakhe ya kasni Republic ka bahnyo puway jongkari. U President kari India u Ramnath Kovind unshim salute na kinongyat parade ha Rajpath ha kani kasni. Ha baro kindan khat nri tuli ki jilla bat ki Union Territory ringkat nri tuli ki na trekam jong ka sarkar pedeng ki banishim benta ha ka jingyat parade menta kasnem. Kaban kham kring ye kinong wan pekai sha ka jingyat parade menta kasnem kadai ka jingyat pen irong da ka jing pen her ki helicopter badang shu yo thamai kumthop ye ka chinuk bat Apache ringkat bat ki Sukhoi bat ki wai de ki jai helicopter. Haka khubor ka baula ai she kipat nong snong kari henen kasni haka bedai ba kajing rakhe ya kasni Republic u President Ramnath Kovind ula banjur ba kalyang senshar bat kalyang persha kidai bane trailang na kabenta ka roy kapar bat ka bha kamyat jong kipat nong snong kari da ka ba ong ba kini baro ar kidon ya kajing kit khli ka ba kongsan haka ban penyo ya kani da ka ba pen kan mau ya ka khubor ja Mahatma Gandhi halor ka jing em ka balat na kinu ki jing pen kulmar ba ki jing ya snam u President kari ula ong ba ki pat kari khamtam ki samla kemdai ban klet ya kani ka khubor ka ba ukpa ka jai ben rio ula ai sha khun ben rio ka ba long ka ba dan kam khamtam e hakisngi ki ba menta u Kovind ula ong ba ka shong suk shong ngan hapo kari ka long ka ba dan kam na ka benta ka roy ka par jong kari bat ka sarkar kala shemi ki lat ki ba byang bha ban kantiyo ya ka nalor kane u President ula benrap ba ka koit ka khya bat ka pule puthi ka long ka nongrim jong ka sanshar khadar ka babha bat kari India kala nang kiyo hakini ki ar benta hakinyo posnam ki baladap ula ong ba da ka jingsdang ye ki scheme Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana bat Ayushman Bharat ka sarkar kala yo banyarap hakaban penyo jingsumar shikibri ka baduk barangli bat ban pai ya ka bha ka myat jongki haka bayade bat ka puli puthi u Kovind ula ong ba ka sarkar kala le ban penthikna ba man iwei pa iwei ikhanna bat samla ki yo ban pule haki school bat college ula ong shu ba ka sarkar kalele kat bala ban wanra ya ka roy ka par hakaleng kari na do Jammu Kashmir bat Ladakh shado ka thain cha tailam mingi bat ki dawlonong hakidu riaw ki baker ya kari ha Meghalaya la penbet penbyang ya kajing pahara habaro kilyang hakabedai ba kajing rakhe kasni Republic menta kasni kindan bon ki program bala bo ban penlong hakaleng ka jilla hakani kasni kerpang Kandon kajing penher lama Hamadan Polo da Menteri Rangba Conrad K. Sangma bat ki Menteri Kabinet kinlait pan penher lama haki headquarter jong ki district bapher ha kajala. Haka bakran halor kajing penkre iba Preston Tensong sembut Menteri Rangba ila ong baka sarkar kaladap betha yaki bor pahara banlong ki bapet ngor bat ban pet bha baka jing rakhe yakani kasi kerpang kanong kabayat bay ya renti. Ka sarkar Assam kala pensyai bahkan amdan ka jing penmi Union Territory thamai da ka bapya ya ka jala Assam lemni ka jing penrung shnong thamai hapo ka Bodoland Territorial Council haka bayakran bat kinong pathai khubor ha Guwahati u Menteri Pelatengka ka Assam u Himanta Biswa Sarma ula kentai war ya ka khubor bala penmi da ka wei ka tanat pathai khubor ka bala ong bahkan sadon ka jing pya district thamai ha ka jala ula benrap ru baka sarkar pedeng kala krenshai bakan amdan ka jingpya ya ka jala Assam bat bakan ne kumbakalong u Sarma ula thu shu baka sarkar Assam kan samudoi persha ya u Sarjal Imam nakabenta ki jingkren penshet jong u ha ka jingelang kabalalong ha New Delhi kani kadai ko All India Radio Shillong kabawalam shapi ya ka khubor
Komshi benta jong ka jingrakhe ya ka Meghalaya de ka Sar Shillong Kalasaki ha ka sien ka ban ningkong ya ka jingyai procession rengkat kapot katem ka bala penlong kum kadak ban kentiau ya ka syongsuk syongsan ha ka imlang salang. Ya ka ni ka jingyai procession la lam da Menteri Rang ba Conrad K Sangma bat kijat bunriu ba pher na ka jela bat na kithan ba marjan jongka kilawan ban yeshim benta. Kat ba kinongyai procession kidang ya sha State Central Library ladan buon kinonglet nongwan ki basngaw lungo ban yoi ya ki brio na kijat menrio ba pher rengkat kiriam ten rai jongki ba kiyai rengkat kaput katem bat kasat kemen. Hashwa ban stang ya kani ka jingyai procession Menteri Rang ba Conrad Sangma ulaong bala penlong ya kani ka jingyai procession ban peni ya kijat ben riu lom ba pher rengkat kijat ben riu ki bamde ki riu lom ru kumjo ki ba embat basa ha jilla Meghalaya bat hakathain chatai lam mi baro kawai kinong nya cycle naka Meghalaya Cycling Association ru kilashim benta hakani ka procession da ka babuot na dian ki pat ba. Ka India bat ka Brazil kilaya soy khatwai tali ki agreement lani ki jing menjur ha New Delhi hanin ka sngi hadin ka jinga kran hapdang Menteri Rang ba do Narendra Modi bat President ka Brazil Jair Bolsonaro. Kini ki agreement balaya soy ki dai hakilyang ki bakongsan kenthop ya ka koi ka khya ka jinga troilang na ka benta ka bioenergy ka balong ka jat tenrai bor bala ban yai penthamai ka lariti ka geology bat hakabe dai bat ki marpo khandau. Hadian ba ula kren bat Bolsonaro Modi ula ong bakani ka jingwan jungo kai jong sa India ka long kadak ka bapen I baka jinga dai hapdang kini ari kala nang san bat nang scam kat banang yat kisngi kipor. Ula benrap shushu baka long ka ka basngaw sarong ba President Bolsonaro unda yukong san haka jinga parade haka sngi Republic menta usnam. Rengkat bat kari barok kawai la rakhe ya ka National Voters Day ba Shipau ha Shillong bat hakiwei ki jaka ha Meghalaya henin ka sngi. Ha Shillong ka program ka bahe ado kala long ha Assam Christi Kendra ha ka ba Chief Secretary ka jilla MS Rao ula long ukong san. Iba FR Kharkongor iba long Chief Electoral Officer ila don lang ha kanika jingelang rengkat kiwei ki officer. Ha ka jingrakhe ya kani ka sngi la sam ya ki epic card chekito ke bla penrung kerteng thamai bat hadian kane la sam ya ki khusnam shaki nongjob ya ka jingya mare thong ka bala pen long hanen ka sngi komshi benta jong ka jingrakhe ha ka be dai bat kani ka sngi Menteri Rang ba Conrad Sangma ula ong ling ba ka Twitter ba ki samla kila ban pen bha ya la kalawai da ka ba penrung kerteng ban dai thap vote namar da ka ba thap vote kenyo amtang ya ka bor ban jiet ya ki nong mi khmat jongki hendai kenyo ru ban jiet manu ban penyo ya ka lawai ba pharnai na ka benta jongki. Ka All India Radio Shillong ka penpena bala shibet janmiet kan don ka jing penkala khandiat ya ka por ban pensngau ya ki khubor namar ba an pensngau ya ka man ki bat ha ka por rio baje janmiet kumta ka khubor ha ka tien garo kan wan ha ka por pra baje bot da ka khubor ha ka tien penar ha ka por pra 10 minute bat ka khubor ha ka tien khasi ha ka por pra ar 4 minute. Menteri ki Kamkor Bari Amit Shah ula kenno ya ka seng Congress bat Aam Aadmi Party AAP baki yalam bakla ya ki pat ba hakabe dai bat ka Citizenship Amendment Act CAA haka bakran haka jingalang pat ba balapen long ha Mustafabad hanong ba Delhi usha ula kenno baka AAP bat ka seng Congress ki penshoy penshit ya ki brio hakabe dai bat ka CAA ula kenno shushu ba hapo ka jing senshar jong ka Aam Aadmi Party ka Delhi kalayat shipos nam shadien haka jaka banya shakhmat haka liang ka roy kapar ula ongru bakaseng Aam Aadmi Party kamshim lala ban pendap ya ka no ka kam bakala kular hakisan nam baladap bat katung ila poy ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata haka por prabaje ngi so baka Delhi na ka benta ka khubor haka tin Hindi ban buat da ka khubor hak tien pareng hak por prakhat san minute kani kadai ka All India Radio Shillong.